Ka jingpule na ka kitab ki malaki klanong ka Blei, ka dukod iwe hadu saw, bad klanong ka basaw ka dukod san hadu Henryu. Hakmi nga pa ya unong lam kubor jonga, ban penkre ya kalenti jonga, hakmat jonga, bad utray ya uba piwat, unwan kendet siya ka temple jongu. Unong lam kubor jong ka jutang, ya uba pitrang hakmi, uwan uong utray kipad. Manu ken bala bansya ya kasngi jong ka jingwan jungu, bat manu bala banyeng enda upaw. Nabaw longkum kading unong prang, bat kasabon kinong sa jan. Unsyongkum unong prang, bat unong penkut rupa, un penkut ya ki kun shenrang ulebi, bat un prang ya ki kum ya kaksiar, bat ka rupa, hadu bakinlong ki babit banwanra ki jinterwa ki badei ha utray. Hangda ka jinterwa jong ujuda, bad ka Jerusalem kin salong ki ba utray, usngo ba kummen barim, ha ki por ki ba lalen. Hakmi ngan pa shapi, ya unong yatu lupa, Elijah shwaban poi kata ka sngi jong utray, kata ka sngi bakraw, bad basgo triam. Un sa penya sug ya kikmi kikpa bad kikun, ya kikun bad kikmi kikpa, lem kumta ngan wan bad len shop ya kari da ka jingtim. Ka ktien jong utray, kasam arpusan kadukot saw hadu san, pra hadu shipo bad khat saw. Duhi ka yanga, ya kilenti jong me ko try, to pen itu ya ki hanga. Tuhi ka yanga ban im katkum ka jingshisha jome, na ba milong ublei nong pen im jonga, senya sngi nga ap kermen, ya ka jingspun jome, utray ulong ubabha bad ubaben, ukdo lenti ya ki basakma, uyalam ya ki baren sha kahong, bad uhi ka ya ki badog ya ki lenti jongu. Kilenti jong utray kilong ka jing iit bad ka jing shisha, ya kito ki basumar ya ka jutang bad ki hukum jong u. Utray uya daylog bad kito ki bako ngu ya u. Uhika yaki yala ka jutang. Ka gospel kat kum ulukas paghuit lanong ka baningkong, kadukot san po hinyo hadu Henryu. Anda lapura kisngi ba ka Elizabeth kan yo kunlong, kalakha ukun shenrang, ki marjan marpa bat ki kur ki jad jongka kila yo sko kumno utray ulathe karha yala ka jing isbon halor jongka bat kila yak men lang bat ka. Habaw kunlong uladap shita yo, kila wan ban ot share yo u, kila mut ban ay kerteng Zekaria yo u, daga kerteng ukpa jo u. Henry kakmi jong u kalakem ktien, ka kerteng jong u kanlong yo anis, kila ong haka Henry, pimdan kur manu ubakum kani ka kerteng. Kila pen ida kaukpa, jong u ban kili ka kerteng kabakum no umon ban ay. U Zekaria ulapan kading link niam, bad ulatho, ka kerteng jong u kalong uyo anis, baro kila ya linggo ngan, markumta u Zekaria ulalat kren biang. Bad ulasdang ban yaro ya ublei, ki para marjan kiladap da ka jingting, bad ka kubor shapang kini ki ay kala priang keleng ka rilum judia. Kad uba layo ngo, ula perkat shapang kata bad ula keli, unsalong ubakum ay siya uni ukanlong, na markabor ublei kaladon bad u. Ka gospel jong utray.